Kublai pi baro ngi pedang sngobhai pi shikutup kubor menta ka janmit. Shwaban pai shiki kubor ngi ni pet shwai ki mat bokong san. Ka India kalala ban ai hadu shispa khatwei kelur teli ketika ya da COVID hadu menta. Hinyungut ki bayabit thamai ya ka jingpang hamig halia menta ka sngi. Pensyong kun Menteri Rangba ka jela da ka jingya shimbenta jungu ha ka sngi kut jong ka jingshat Wangala ba sau ni ka 44th Wangala Festival. Mang ka sarkar hadu shipau kelur tingka bante ya ka Garo Heritage Village. Bu mau nong rim Menteri Rangba ka jela na ka benta ka Jorabat Combined Water Supply Scheme hadu South Li Kishnong kin yo mentoi na ka ni ka project. Sakhi ka Meghalaya ya ka jing sedang kiu biang ya ki kam bayadei ba ka jing snai ki tiar snakti on kan tiu ki seng yarap ladi. Ki khubor ki babnya palat shispa khatwei kelur teli kitika ya da COVID khat khandai la de ban ai hakari hadu menta hapo ka jing trei kam jo ka nationwide vaccination drive. Palat sanpu pralak saupu ar hajatli ketika ya da COVID la ai hinin kesngi. Ha India ki beri ke be debit thmai ke jingpang COVID ha ki ar pusau kenta bala deb ki don hadu khatwai hajar ngud. Ka jingkhen jong ki badang sha sumar hadu menta hakari kalong not point sau naka shispa ka balong ka baduna tam nadu ulber mencham snem. Ha kawai pat kalyang ha Meghalaya arspa hnyu phunyu ngud ki beri ki badang sha sumar menta bad hnyu ngud ki badang ye bit thmai ke jingpang menta kesngi. Katba ki bakot pat ki don arphun ringwut. Om shimla don ki baklat na kani ka jing shitom ha ka jela menta ka sngi. Menteri Rangba ka jela Meghalaya ukonrat ki sangma menta ka sngi ulalit bani shimbenta ha ka sngi bakhat du jong ka jing rakhe ka Wangala ka ba sau pusau ya ka balatip kum ka 44th 100 drums Wangala Festival. Haba ai jing kren haga jing yalang Menteri Rangba ulaong bakalong ke ka basngo sarong bat ong baka kenhun ka pet ya ka jing penyat ya ka ni ka jing shat tamrai om tang baka pen km ya ka henry ki penne pensa ru ya ka riti dostur barim jong ki pai riulum garu shu ulaong ru bana ka benta ban kentiu bat penne pensa ya ka riti dostur ki garu ulaya thu baka sarkar Meghalaya kala bha hadu shipau klur tingka na ka benta ban te ya ka shnong ka ban penpau ya ka riti dostur ki garu ni ka Garo Heritage Village Hawangala Adam but hakabaya day bat kanega benta on te ya shibun ki jingte pensa nam Chief Whip ka sarkar bat ubalong ru MLA jong ka William Nagar constituency Marcus Marak bat kumjo ru principal ka Harding Theological College Tura I Imsong kilalong ki simbut kongsan haka jingalang ringkat ka jingya don lang jong ki wei ki kenram ki lindan. Development ni kri chasong ni kri internet YouTube ni kri distraction rang bak aro bak bata sumayon at sige chadam birang jak ni biwala ko masina gisik nang jak unigaman yan nakpa program ko ngatachi at sige chadam birang na ba jak ni gaman jat ni biwal ni gaman masyat na aro skina ansing chorang ko otninga. Menteri Rangba ka jela Meghalaya ukonrat ki sangma hinin ka sngi ulabu yu mau nong rim jongga Jorabat Combined Water Supply Scheme hashnong Mausmai Ribhoi District. Kani ka di ka project sam na ka benta ki South Li Kishnong makentup ya ka Jorabat Mausmai Ampere bat Ampangiri. Kat bat ka jing temu jong kani ka project kalong ban sam ya ka umbam umdi ka bakhuat chekinong shong shnong jong kini kishnong. Haba ai jing kren haga jing alang Menteri Rangba ka jela ulaong bakala ban pentri kam ya ka Jal Jivan Mission ha ka jela na pedeng ki balai don lang ha kani ka jing alang bu mau nong rim hinin ka sngi kilong MLA ka Jirang constituency uba Sostinus Sotun but MDC ka Jirang constituency uba Victor Rani. Guests of honor and local MLA Sri Sostinus Sotun.
जल जीवन मिशन, जो एक बहुत ही जरूरी एक मिशन और एक स्कीम है भारत सरकार की तरफ से और मेघालय की सरकार की तरफ से। हमारा ये मकसद है कि हम हर घर तक नल देकर पानी आप लोग के घर तक पहुंचाएं, कि 2019 से पहले टोटल करीब 6 लाख घर हैं हमारे रूरल एरियाज में, गांव में। और आपको ताज्जुब होगा कि इन 6 लाख घरों में से 2019 से पहले सिर्फ 4,000 घरों में नल से पानी मिलता था। 6 लाख में से सिर्फ 4,000 घरों में, यानी कि 1% से भी कम घरों में नल था। Kakam shnai ki tiar shnakti hajala Meghalaya kabla shakta hadu kata-kata na kadaw ka jingwan ling shop ka klam COVID khat khandai menta kelas dang biang ban KM ling ba ka tourism hakabayade bat kani katanat Ministry of Textiles ka sarkar pedeng kalayarap ban kintiu ki sengyarap lade ban pen bhashu shu ki kam ki bayade ba ka jing shnai ki tiar kti habakren halor kani ka benta ka Pampa Karmakar ka balong ka Assistant Director Development and Commissioner ka Handicrafts jong katanat Ministry of Textiles ka sarkar pedeng kala ong ba ka sarkar India omtang ba ka penslur ki nong shnat tiar kti Henry ka pedru ya ka rukompen tre kam ki scheme habakren shapang ka jingdon kam ban thau ki sengyarap lade ban kentiu ki kam shnakti ka kamakar kala ban halor kani ka jingdon kam ban pen ko bor ki kenthei bat ki long kami ka jala ki ba shong hayeng da ka ba aji hikai pentibit ki ba yade ba ka jing shnai ki tiar kti ya ka bala ban depat ha ki jaka jungok kai ba pher ये बिट्स का बात कीजिएगा कोऑर्डिनेटर से कि यहाँ पे सामान कुछ सेलिंग होगा आप तो उसके बाद ग्रुप को फॉर्मेशन करने के बाद हम लोग सोचेंगे कौन से ग्रुप के कारीगरों को क्या क्या सपोर्ट दे सकेंगे गवर्नमेंट, क्योंकि गवर्नमेंट का सपोर्ट बहुत तरीके से होता है। एक होता है स्किल अपग्रेडेशन होता है, एक होता है आपको फाइनेंशियल सपोर्ट किया जाता है, एक होता है आपको टेक्निकल सपोर्ट किया जाता है। तो हम लोग चाहेंगे जितने सारे ग्रुप मेंबर्स हैं वो आपस में सामान बनाएंगी और अपना सामान मार्केटेबल करने का दायित्व गवर्नमेंट का है और मैडम का है। और हम लोग डिफरेंट एजेंसीज को यहाँ पे बुलाएंगे, गवर्नमेंट स्टेट गवर्नमेंट को बुलाएंगे कि आपका प्रोडक्ट को देखे, एग्जीबिशंस होगा, वीआईपी लोग आएंगे और रिकमेंडेशन करेंगे और फिर हम लोग बायर्स भी बुलाएंगे। Kumshi benta jong ka Global Entrepreneurship Week ka US Consulate Kolkata ringkat ka jinges nok tilang bat ka Asian Confluence Shillong ki blapen long ye ka jingya pleu jing mut ka ba ars ngi lenter ne ka boot camp na ka benta arpusan ngut ki kenthai ki bla shajet na ka than chatei lam mingi jong ka India ha ka American Center ka badan ha Kolkata ha ka khat ar bat khat lai tarik mentau banai ha ka ni ka rinsan lala ban wan ra lang ki arpusan ngut ki nong seng kam la jong ki badan ha ka kerdan jong ki arpusan ngut na ka than chatei lam mingi ya ka bakin lej benya shim benta ha ka wei ka benta ka bla tip kum ka Shark Tank style business pitch session ya ka ba on bishar biang yaki da ki kun hun nong bishar kitu ki bawan ha ka kerdan ba shakli do kin yo ya ka jingbei tingka lani ki la ru ban yo rung shakalimpong ai jing kai pentibet shu ya ka bla tip kum ka Nexus incubation program ka ban long la shamsnem how banai ka lalingkot Kumshi benta jong Azadi Amrit Mahotsav bat ka jing rakhe ya ka Pan India Awareness and Outreach Program la penlong ya ka jing yakop la tip kum ka moot court ha conference hall jong ka Law Department Nehu Shillong la penyat ya ka program da ka Meghalaya State Legal Services Authority ringkat ba ka jing snok tilang bat ka Meghalaya State Judicial Academy and District Legal Services Authority u Justice W Dingdo u bade u judge ka High Court Meghalaya ulawan banyashim benta hagasngi play kum kongsan ulaong bakum kini ki jing yakop kilong ki badan kam na ka benta ki khna pule lo khnang makan ya rap ya rukom perkhat perdan jongki ki balawan banyashim benta ki kinthop yo TTM sangma ubade u OSD ka Meghalaya State Legal Services Authority u KML Nongbri ibalong Director ka Meghalaya State Judicial Academy ID Sotun ibalong Secretary ka District Legal Services Authority bat kiwei
Menta pat gini pet ya kajing long jing man gasun beneng. Kajing shit kalong 4.0 degree Celsius bat kajing kreat kalong pra degree Celsius. Kajing sngam ka hau kalong lai pulai na kashis pa men step bat nriu po na kashis pa janmit. Gasun beneng gandum lo hashlong. Hashwa bangin penkut ngan penkan mau ya pi baya kani ko kubor jangi pila ruban page live ha ka YouTube page jong ka DD News Shillong nalor ka ba PUE ha ka television pila ban page ha ka YouTube channel jong ka DD News Shillong na ka benta ki kubor ba malakasngi Shwa ban poi ka bakut jong ka thup kubor ngene page biang sa chi siani ki mat bakong san Ka India kalala ban ai hadu shispa khatwai klor tili ketika ya da covid hadu menta Hanyawat ki baya bit maya ke jingpang haming halia mentagasngi. Pensyong kun Menteri Rangba Kajela da kajing yashim benta jong u hagasngi kut jong kajing syat Wangala basau pusau ni ka 44th Wangala Festival. Mang ka sarkar hadu shpau klur tingka bante ka Garo Heritage Village. Bu mau nong rem Menteri Rangba Kajela na kabenta ka Jorabat Combined Water Supply Scheme hadu South Li Kishnong kin yo mentoy na kini ka project. Sakhi ka Meghalaya ka jing sedang kiu biang iki kam ki bayade ba ka jing shna iki tiar snakti on kan tiu ki ye ki seng yarap ladi. Di perlok katu ngila poi syaga bakut jo katup kubor jangi menta ka janmit hadu bangin syap biang la syai kasngi kublai pi baro जल्दी करो यार प्लीज जल्दी दूसरा कोई मैच है क्या? ऐसा ही कुछ है यार बैंक जाना है दादाजी को लेके हाँ यार उम्र होने पर कभी कभी मदद तो लगती है पर बैंकिंग में नहीं वैसे भी आरबीआई कहता है सीनियर सिटीजन